Kublai pi baro ngi pediang so bhai pi shakathup khubor mata ka jan miet shwaban phash ki khubor ki babnya ngi nya pet chwai ki mat bakong san on paliu jingmut ka standing committee jong ka parliament halor ka uniform civil code la shai ka sngi pentip ukhle ka committee bat unong yalam ka BJP usushil Modi Shimsmai unong yalam kaseng NCP u Ajit Pawar kumusembut Menteri Rangba ke Jela Maharashtra penyesok khandai ngut ki MLA ke NCP bat ka BJP. On jiet ke UDP ye ki nongkit kam batmai ha ka art khandai tri unaitung u he kaseng UDP u ba met ba ulaong ba kaseng kan sa Shimrai halor ka jinglong nong yalam jong u. Bat job unong yelek kai tennis bapau ka India u Yuki Bhamri hakasian meningkong hakalimpung ATP doubles title ha Mallorca Spain. Ki khubor ki babnia ka parliamentary standing committee halor ka personal public grievances law and justice kan sa penlong ya ka jingelang la shai ka sngi banya phliu jingmut halor ka uniform civil code la ne ka UCC ukli do jong ka ne ka committee badru ubalong u MP ka Rajya Sabha ka seng BJP u Sushil Modi ula penbana ba ka ne ka kinhon kan sapan jingmut na ki riu shampang hakabia dei bat kani Ulaong bakade ka jingalang jong ka committee kamde shapang ka sign perthei namar ka committee ka don ki dikhot na baro ki seng sign perthei lawan ra ya ka UCC ban pen thamai bat pen trekam ya ka an shimet upat ba bat ka ban pen trekam renti na benta baro ki nong shong shnong la ki dei na kanu kono kaniam la ne ken the nation rang Menteri Katanat ki kampo yeng ka sarkar pedeng u Amit Shah ne ka sngi ulaong bakawa sa Barmati kalalong ka mensim jong ka imlang sa lang bat jingle ten rai ha Ahmedabad. U Amit Shah ulaong yakani hakapor ba pelat pat ba ya ka Akshar Cruise hakawa ka bayat lengba ka te kanong ba. Haba ay jingkren hagani ka jingalang lengba ka video conference usha ula yaro ya Menteri dang ba do ka ri Narendra Modi da ka baong ba minba Modi udang longkum Menteri dang ba ka Gujarat ulawan ra bon tali ki roi ki par ki biarap ban kentiu ya ka jingwan ki nong jungo kai perthei ha ka jilla Unong yalam ka Nationalist Congress Party u Ajit Pawar ulabam smai kum simbut Menteri Rangba ka Maharashtra ka bapen kandidat ya ka kamsan perthei ha ka te jilla u Pawar u balong unong yalam barim kaliang persha ha ka yeng dorbar thauan ka Maharashtra ulayo ya ka jingkershan na khandai ngut ki MLA ki bladep bam smai kum ki Menteri Sarkar ki MLA ki bakershan ya u Pawar ki kenthop ya u Dilip Walse Patil Hasan Mushrif Dharma Rao Baba Atram Aditi Sunil Tatkare Sanjay Bansode, Anil Patil Batchagan Bhujbal. Upawar ubadai upersa jong ukli do ke NCP usyarat Pawar. Badya kani ka Shuki un saya baha lang baru MLA ke BJP u Davendra Fadnavis. Kaseng United Democratic Party kan sajid ikinongkit kam bathamai haka General Council meeting kabanlong haka arp khandai tri unaitung. Haba pentip yakane u General Secretary kaseng uba Jemino Mautho ulaong baka samoy trekam ba minta kalakut House Nam Arhajar Arpuar Henry Namar ka jingdon jong ka klam COVID bat ka assembly election kaseng kalapin sange shwa yakani ka kam yakani ka rai la shim haka jingalang jong ka Central Executive Committee kaseng kablalong haka sngi tho ding haka ju kapor kaseng kalapin kre ru banthung yo President bathamai haka General Council meeting kabanwan haka bau he kaseng uba met ba lingdo ulaong bau I yakani haka seng ban rai lakin penne ya u ban yalam ya kaseng lane ban jiet dakiwei pan tenure of new office bearers that same process only is being followed. Nomination committee members will suggest the names, okay, and then that will be proposed in the General Council. Again, it will come to the But General not an election, is that indirectly. Do you think it will be fair and appropriate for me to do so? I leave it to the party to decide on that. I have nothing to say on that. I will not say any word on that because if I say that is as good as I'm asking favors from my friends would be there.
Kaseng United Democratic Party kan sapa ya kejing ai jingmut jongka Shaka Committee halor ka reservation policy but roster system hakini ki kendiat sngi hadien beladep ban kampen bha na kaliang jongki habia kren bat kinong tho khubor hadien ka Central Executive Committee jongka seng u General Secretary uba Jemino Mautho ulaong bakilai shong perkhat labun sien bat kiriu shampang an kinong wat bania bat kiriu shampang jongka seng ban yo ya kejing ai jingmut jongki na kabenta ban wanra ya ka formula lene kejing ai jingmut kabala ban priang da baro kinong sha bha kam ha kajilla. So accordingly, from the party UDP, we have also sat several times together with party functionaries, party leaders, and also some legal experts and also scholars from different walks of life to solicit their views and suggestions as to how to articulate and come out with a formula or a suggestion that will be acceptable to all the reserve categories in the state of Meghalaya, which will be non-discriminatory. Ka IIM Shillong kala soy ka Memorandum of Understanding bat ka Sarkar Nagaland kumshi benta jong ka Sinjam ban penyo ya ka pule puthi ka babha na ka benta ki samla pule ka jilla Nagaland ka IIM Shillong ka angnuot ban wanra ya ka jingkala bat ban penkup bor ki samla ka than ste la mi u temjen imna along ubade menteri katanat pule puthi ka Sarkar Nagaland ula penpaw ka jing sngaw hun halor ka jingetrelang hapadeng ka IIM Shillong bat ka Sarkar Nagaland. Unong ya lekai tenis ke India u Yuki Bhambri ulayo ban Korea ka nam ladu ka baningkong ka jong u haka ATP World Tour da ka job ya ka nam ladu haka jingi lekai doubles ha Mallorca Championships haringkat uparlok jong u ubana South Africa uliot Harris ha Spain hinin ka sngi kini arngot kilala ban penliem ya ka kinhon ka bakentop yo Robin Hasse ubana Netherlands but Philip Oswald na Austria da Henriu Lai Henriu Sao haka jinga kun final. Mentapat ngenya pet ya ka jinglong jingman ka sun meneng ha Shillong. Ka jing shet kalong arpaway degree Celsius, bar ka jing kriat kalong kat pra point R degree Celsius. Ka jing sngam ka haw kalong kandai pun riu na ka spa min step, bat kandai pun riu na ka spa jan meet. Ka jing hap slap kalong arpu pra millimeters. Kala bandon ka jing hap slap ka ba malumala hakikat tu ka neki jaka. Shwaban poy siya ka bakut jong ka tup kubor ngenya pet biang sa sisien kimat bakong san. On peliu jingmut ka standing committee jong ka parliament halor ka uniform civil code la shai ka sngi pentip ukli ka committee bat onong yalam ka BJP u Sushil Modi Shimsmai unong yalam ka seng NCP u Ajit Pawar kumu simbut menteri rangba ka jala Maharashtra penyesok khandai ngut ki MLA ka NCP bat ka BJP On jiat ke UDP ya kinongkit kam bathamai haka alp khandai tarik unaitung uhe ka seng UDP uba medba ula ong baka seng kan sa Shimrai halor ke jinglong nong yalam jong u Bat job unong yalek kai tennis bapaw ke India u Yuki Bhambri haka sien meningkong haka limpung ATP doubles title ha Mallorca Spain Te parlok da kitu ki khubor ngila poi shaka bakot jong ka thup khubor jingi meta ka janmiet hadu bangin da syambyang bat phila shwai ka sngi khublei phi baro स्वच्छ जल और नारी का संघर्ष दोनों का सदियों से